Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kinong Trey Casual jong ka tanat ka koit ka kya ki badan hapo ka lama jong ka West and Southwest Khasi Hills Progressive Health Workers Union. Hapo ka jingyalam jong ka kong K. Marwin, President, bar ka kong H. Lingkhoy, Secretary, haga arpoy terik unailar arajar arpo, kila lej bania kendo ya ka DMNHO West Khasi Hills District na ka bentaban pensngaw ya ki jing kiba kia kendo. Nakaliang jong ka seng kila kenturu ya ka DMNHO bakan shim kialem ban pensngaw ya ka jing jong ki syaki bor bahalor kamtam haka bayadei bat ka jing bamyo tikna ya ka tulop jong ki baru bandawa na ki bor bahalor ban tungno ya ki kum ki regular casual worker. Hagani kasngi la senran langru ya ka seng kinong Trey Casual da kinong yalam ka seng New Trap Achik National Movement Mairang bat Nongstoin Circle kumshi bentaban ya bod dien lem ya ka jing ka ba ya kendo da kinong Trey Casual jong ka tanat ka koit ka kya. Habaya kren bat kinong thok hubor ka kong K. Marwin, President jong ka Progressive Health Workers Union kala ong ba kinong Trey Casual hapo ka tanat ka koit ka kya ha West Khasi Hills District kidon hadu kumba khandai pusan ngut. Bat kala ong ru banakaliang jong ka DMNHO kala yathu bakaladep ban pha shibun ki jing tho sha u DHS nrei kamshim layo satya ya ka jubab. Kumta nakaliang jong ka seng Progressive Health Workers Union kaladawa na ka sorkar bakadai ban simkia ban pelait no ya ka tulop jong ki ka ba manlau benai ban lada kamla ban siu manlau benai ru kadai ban siu no manla ka lai benai bat ru ban itu bat penrung no yaki kum kita ki regular casual worker. Nakaliang jong uba klan bor tongni President ka HANM Nongstoin Circle ula ong ba ka sorkar ka dai ban simkia mardor halor ka jing jong kinong Trey Casual ka koit ka kia bat ula kenturu ya barok ki MLA jong ka West Khasi Hills District ba kinyarap lem ya ka jing jong kinong Trey Casual. Kajing sedang jenggi ngadu menung ila sedang Trey hang hapo department la kumba dan kiba kumba la khatsan senam tam kiba tan kiba syakri la kumba syukur senam khatsan senam karter Rei kaka pamanswa ku araja khat reu ngila sha satulap la kumba asnam ai lementai ngila ya gilek kamen ha kitu pon ngila ya ki tira yo ya tulap ka ba kabate ya ka bentang arsnam tira yo da ka jingarap jong minister jong ka health department iba nadu bak araja khat reu bangila sha satulap tingi shu yo hi kumtu mendai bangi yo manlau banai shu yo season chi quarter hajing shisang la de ban yo ya ka haji kuata ga lai banai jing sai lebih lai yo ya ubat badai ban yo lai banai ngi yo kai utau ubashi banai tingin nyala le itu bashi banai de mata ka jing sha jungi ka along ko ba arsnam tamantan rei ila sha sat biang kim so la sha shu na marba to gi napo ka health department jungi napo ka office jungi kila persangkat bala ban penbiang ban yarap ingi casual ban pan napo government ni jing don kam jungi kum ki monthly payment jungi rei kasulong tangka basun sudah namar balai hajing sai ngiti ber yo hok ka barok hok badai hok ban yo anding yo ka sikna er banai nadu ar hajar khat hadu menta la yo ka ki tang si banai ka West Khasi ni don khandai pesan ngon ka juk ka jing barok hon le kren badi eman licho ban ya perkerpat ban pan lam ka sarkar ki jini ki jing dawa jungi barok hok ni ka tulap bat ki we ro te nakaliang jong i pade ila ong bangila pen ngala tho ka sila kat no sen shui chapok DHS nrei ka long tang ka jing tho tang ka kopi sudah nrei dan baban sengap jing jam jong im ban si ban le lagi nu ki lat bangi haban yakhi ne kumno namar bangi mla sha shu namar bon nangi ni shui ab ini tulo baret nrei kum hasno ngathau gi ong bangi ki bal atri kam sarkar ngim yo shu wari uni khaurishan ne ki jing arab na ka sarkar namar ki ong bangi dei dong trai sarkar ru kajing kerpat jongi kalong ba kum ki casual jog health department namar bon ki pos ki balaj nang ni ki pos ki balaj nang ni ki grateful hajing shisha kum ka office memorandum ki bang nitip hi malumala ki long bangi de ban yo 50% na katu dai mentala hadu asnam araja ka khandai khat wait li ki pos ki ayat sport DSC ting kerpat na government ba kan pensngap la mingi ki casual nang ne po West Khasi Hills District bakan island mingi menta namar 100% ko ayat syaki te 100% ngila de ban yo biang mangi amanta tu ikum ki live haji syaki balak dap si post nam si jrong
Gila degi gila akan jok saka arsir beliau. Haji saya gila ban yok gi live kum kini maternity leave, ki casual leave, extra gila ban yok. Dari haduk mentang isu pen sengap baik, isu sengap baik, ngirang apa ke government bahkan trekam gila bon ki kuat ki selai bapak. Kadi aman ichu ojung inang ni. Ndre ki klam yok reply pada nak tu. Casual employees kum ki ekonomi khmat jungi ki nomi khmat jungi jong ka ki MLA jong ka nostan jong ka kanshi jong ka mo thangkut sngo bha pani rap lemi casual namar ba ni long tang ki bar ta khamat jong phin rei leng ba ka jing rap dalem jong phi nga thai kan lok sei so e bro khan na ka leng jungi ki jong ka West Khasil Progressive Workers Union ki kerpat na ka sarkar bakan ni rap ban pelat no iki tulap basa akut mentala ars nam tam bat kawe ka jing kerpat jungi ka long ba sngo bha ban lakum nukum no ngida alde ban yo no yo ya kaman tli ka baman la kapor bat lada kimla na kaliang jogi sum haban yarab lem bangin clear ya ka ba sisen si quarter tinggi basu pon pai khmat ngaban dawa saka sarkar khamtam ya u numik u minister joka health jungi ba elhek badun buram soba ban pai khmat nam sekini ki casual employee mar ka jing trai ke jongki om ba ki trai tang ban trai dap ya na banong kam ringi ba ki jing trai ke jongki ki trai met bat mansim habe dei bat kenek kam tinggi ngisu thu ya ka ne ya kene ka benta abangi kum ka seng ngisu ba kismu pa ta kumdo ki dei ban ai no ya ka tulok ka jongki khamtam habe dei bat ka menteri ka jongki khanang ba kin yo man sai ya jongki khun ani ki jidun kam ki jongki kumbang pili I ba ka jingkran jongki ni ki kinong trai ki presiden ni la kran menta bat ngi rungi kersan ya kene ka ba ni dawa na ka sarkar ba smu pa ban pai khmat nam ta jongki ne khanang ba kin yo ya ka hok ka jongki ya ka ba ki trai nadu ka basang bat hadu menta ki dang yai trai tinggi sutu ba ngi yo ban kran ba di DMHU na kaliang jong iru ilaya kan pala ban pha sa DHS ban dawa ya ka ba ka namun tak ini ki health namun tak ini ki casual employee bakin yo ela ka jong ka benta namun tak tulok tengi sngo ba kani ka kam tam kadi ka kam ka jongki ya ka bagi di hok ban yo ni tharai nadu kinong mi khmat ki jongi ki MLA nanong ston MLA na motorshan MLA na mairang MLA na motungkut bakin sngo ba ban yarap lem ki kilong ki para ka jongki kilong ki khun ki jongki rengi sutu ba leng ba ka jongki ngai skam ba ya kakam ka ba kiwi kinyo aya ki ba kinyo ya kakam ni nangkal yang ke HM idawa ba sngoba banyarap lem yaki bat nang ba kinyo ka jing kum kisap ki kuk siliang sem siliang ba kinyo ya kene banta nangkal yang jungi ka seng nidon ka hop lada jaba ka sarkar kam sabi ni ban sengi habya sekmat bangi hablek wat hadu health minister bari ba elhek rangkat ba deputy chief minister wat hadu chief minister jong kami kali ajungi bukan buram tingi haban ya mat nomor bali ni iba kidi ni kiki ibaro idon kami ke jingi rap nam ta kini para dok para snam jungi